yaro ay madu prestun rukil ong kane temen syong no ayeng. Yaro ay ba ardan rukil ay ong kane temen keto. Ba deng do tong bersyukuran beda ketinsi. Pia ong ma phi balai phi dangwan biang ha kane ka social media. Hang tang hap manwan biang. Dat pia penbori ma phi ba ngan hap keran ya phi kita kinong komen kiba ong ba. Pim jupet kisiu ne. Kajuk mentah kadai keba bun baha kisamla kidang bakala. Kimut bandal ada pet kun dang hap pet sakik siu. Kata kadai keba bakala ba. Dia bandal ada pet siu pada kensal ibu sasyamesi hum. Dia kata kadai keba bakala ba. Hakan dia kadai menriu jongi kebak ni burum bahaya kik pa. Henry mentangi layo i bala don ki mercy home. Bala da kita kik pa kat bakidang penhek pensan kikun dang mentoy. On adon skik siu pen ap siu. Dala akut strategi ap siu lik berat na stas mercy home. Di kita kidi ki topik ki bang ayo i bang ling ba jong pi kitu ki ba komen seniu. Ki bom burum ya kimi kepala jong pim burum yang ngaru. Pi ong piwan da iu pat hang ne ba pi la ong wan syu. Di kita ki bom sim la burum yala kimi kepala jong kim burum yang ngaru. Ngati kunjong ba burum dia nga. Ki kunjong kim not man karan kum tu kum ba pi karan ma pi kini komen. Ki kunjong ki di bang al asyakri na dung arang kalung ya ki kila ai la lan yang menta bangan karan saya ki pat ba. Ki kunjong ki numnut ban ong balai pikiran kum ta. Namar sisian namar bangate ka kami ngahikai ya ki kun baken karan kim dai pat ki kun baken hikai ban karan kala saya ngah. Di ma pi bada kita ki bawan kini ki komen. Damut pikiran kala ya ki kimi ki pajong pi bisa not ban karan yang ngah. Jadi ki bakhalam burom mela kimi kepala jong ki sam khain burom ki priuru. Nga pat deh kadai ki ba ngami na yang kasam ka bang burom ya imei burom ya ipa imei jong ali ju hikai ban burom haduk ki kinya kha. Ni burom haduk kinya kha imei burom duk kinya kha jong ngang burom duk kinya kha ki kun ni burom haduk kinya kha jong ki kun men. Takadang isa burom ya pihiru ang ne. Debat kata kajing kalam akor ha kane kajok ka menta ka bakini ki briu ki mi hak social media ki bakhalam burom yanu kani ngan keno be madu perestun ngan nyap bi basniu madu perestun matang sula yaro ai madu perestun rukil ong kane temen syong no ayeng tang syaro ai ba ardan rukil ai ong kane temen keto ngam tip tak keto mut kumno tinta kadang on syukno be je iba ardan bat madu perestun bakini kini kam akor yang kini ki briu haki komen kidai na iba ardan bat na iba nai madu perestun. Ba im sim keran hadu kitu kijing yalang ban hikai ban seneng ban kerau. Kata ngan ong nadien kani ngawan kanang hakani resngi bang lebih tar. Ngam simuan kumbang ngawan malak sengi bang so iet ngalawan man tahang ni ada kajing bitar namar ba ngakwa ban keren ya i ba arden ba in seneng in kerau ya kinong kersian la jong. Ba kenong keren da kasang yangi kilong kemi. Bat bangan nyat saya imadu prestun ru ba imte lakam katala arta menta ilawan ha bosorkar imla ban ai kata kijing te lakam ya ki skul ban puli kijing seneng temen baro khot ki skul phareng na skul khasi sisien ki bade ki badon ha kane ka jalla ka jongi ki dei ban hikai ban karan ban puli kat jing seneng temen ka bade ikot betang khandiat ba hikai ban seneng ban burom ya ki me ki pa ya ki bela he alasan ya ki nong hikai wat ni burom hadu yu khulung ru tekani ka de ka ba ngan keno e madu prestun ada isu alap bet tang ki election tang ki project tang kita ki nuki kampenroi kampat biang kata kabaning kong mentapi penroi liu ki khana ki badakat pen ai kam le yu te ki khana ki baka akor burom rumdan tin rei kata de ka jing te lakam haki skul baro bakin dayo ka jing seneng jing krau kin yo ka akor ka burom kum ki khasi kin sakiu ki jing nang ki jing start ki jing puli ki jokki pen kiu te ki jing puli khlam burom yanu le yu kata ka skul pinyo kata ka skul ka mi pa ki lapan he pensan ki kun ndala he habrikin la don ki kun udang hab syakri la don skiksi udang hab syakri dam la syakri syu li berat no semesti home kare kata ka baka sarkar menta ka dimente lakam ya kini ki skul bar khat ki badon hang ka jalla jongi ban ai kita ki jing seneng temen ya baro ki skul ba lada ki ba feel ya kata ka subject ru
kamot ba kiti ban detain. Puli science, maths, English pinle ayu kita ka akor burom dan. Bat hadu hang ni kita ki komen brokat ki baki beriu bat kan thai bat senrang bat temen bat kena am tim ki ba komen bet dak ki ktin maklam akor ya ki nong mi khmat. Ki ba hadu ye ba ardan ne hadu ye madu perstun ne kata kajing keran komi ki manat ki mereng. Ngar ngam syar ba pin keran yang akum ta. Maki khun jonga kim la ba kin keran yang akum ta. Ki khun jonga keran yang akum ta tanggal asyo. Ki men jonga kim nut ban keran yang ba sisin bangam nga seneng akarau ki khun jonga dan ban keran manu-manu na maladang sempat ki khun jonga ki bawana khmat jonga bang sempat kun ngan sempat lang. Ki khun jonga ki di bangan in ngan guide ya ki bakin tip ban burom yang ngaka kemi ukpa bakin satip bakin saburom mi kimi kpa jong ki weidu. Tekadai kata mangalawan hakan ne kasngi dakat jing bitar bangayo i ki tu ki komen baki ong kane kabrio kat banganang mix singkalanang bed. Ki keli ki ong bali fikiran bonu ba deng do terong du babu aj. Udang don akor burom tu ba deng do terong bani kini kiwi nong komen. Ba deng do terong sasngap udkaran yang ong da ba burom me fi na. Empat yo kita ki komen ki ba ong ba yang burom me fi na ba fikiran be lekum ne. Ngakaran yo ba deng do terong bangade ngatip ba deng do terong ba syukaran be da ketinsi tang bangangam jupet ngatang syuyo i bol asedang ban keransi ngapelip no. Bat ngakaran yu ba deng do terong ru namar ba ngayo jing hikai nakata ka jing hikai Kristan baki ong ba ujisu uwan nakabenta ki bapop uwan nakabenta ki balayap ka jing yatip lem ngata ka daw nga sa guide i ba deng do terong malakas ngi da imfu no ngafun ngong ba deng pile ayu mentakas ngi pet wa yo pitimsi yang yong em na dikata ka dei ka ba ngawan hang ni ba ngayo i ya kitu kijing keran ki banga keran ya ba deng do terong udah ba start ba tambala dangim buram ni pen hikai ya ubun keran bet dei manga mapi ba hikai ya ba un keran si ni pen bor bet yang aro mantap ya pen bor ngan tim si tamangam dei na kayang batim si ngam nang ban tim si am tip pen ya senten seru namangi dei nong sora ni wan nakari akor buram nyem jutip ban pedan kam teki kitin si di na takadaw nga wan hang ni ngarawat jing tip bahayu badeng do atrong balay ukuran si kamday mga syukan no ba kumuni ubari ukuran si ngakali yung balay ba adeng pikiran si kaday kata ka ba ngakwa ba ngan pensyaya phi ba kata ka jing wan jonga hang ni ngada wan kerpang na banta ki beriu ki ba kum kita ki ba long kum iba adeng ba ki ba kham sniu syusyu ba ni ba adeng ki ba hakini ki komen nampat yu ibi ba adeng in sniu yang is new ya kita kiba itim si ngam tip yano namang ngam jupet syu sian bangala ibil atim si ngam jupet syu te kata ka dei ka ba ngakwa ban keran hang ni baka bos sarkar ka diban te lakam ya baro kita kijing bun kita ki balang kijing bun kiniam ha ni ka jalla jongi ka dei ka ban dadon kata ka jing te ya ka imlang salang ka dei ban dadon kata ka jing te lakam jong ka sarkar ya kita ki balang ru ba kinte lakam yalah kita ki pat para banget jongki bakin khot hang ta haki yang mane jongki tangki beri ba pendan burom ya kakan hun henrai mentangi su ong pet kini ki balong tu balang ki balek kam tai balek am ta kaja burom lut te tukan hun te kamot ba kata ka de ka sarkar ka ba ngan ai bori madu prestun ba inte lakam ya ki balang ru ba kita ki balang ki dei ban sai kita ki samla ki bas duai shirham ya ublai bar ki de kita ki samla ki ban shirham nak ban ta ka imlang salang ki ba mi na kita ki balang kiba kinda shim kerpang ya kita kisamla kiba pendan burum ya kibalang om dei besyukhat lut berkhat tang ba ong balayar ka balang ban he kata ka baikan syong ban lumlut kita kiba tim da kasi da kasang da kiba keren hakini ki komen tang balabun pat balang di kita kiba sarkar ka dei bakan da te lakam baka jingbun kibalang ru ka di banda don ka jingtei ya ka imlang salang om dei tang namenta bakit penyar ki besnas ki jongki namar ba kasor karu kadei ka ba omla ban ai kam lut ya baro andre ka jing bun ki balang kila ban ai kam kajam kila ban ai ki jing pule ya ki samla ki jongi kamot ba kadei banda trai ringkat ka sorkaru bat ki balang kanang bangin la ban te la kam ya ki ni ki briu ki balanang mi jelei mentah kane ka hakani ka juk
kabang ilayo iba na kita ki school kim shim yo asyo kita kijing hikai kijing sneng kijing kraw kiba kita ki school hi kilong bai batang ban shu puli ban kiu kita ki kam ki jam kiba on shu yo kam ban shu nang puli ban nang tho phareng ban yo kam hendrai om don kita kijing te lakam ba on puli on nang on start bat on nang don purum tiki kita kiba kata ka sarkar kadai kaba nga ai bor ke madu prestun ba in te lakam ya kita in shina how kita ki an kiba ya te bat kita kiba on pendon burum ya kajat bendriyo jongi da kita ki samla kiba don burum kiba on yai pendon burum ya kiwei ro kumjo